Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Da ki hajar ngut ki khun ki hajar ka Hima Langrin ha ka sngi Balang ki la ïatur paidbah sha KHADC da kaba dawa ban weng mardor ïa u Nangtei Syiemliong na ka kam syiem halor ka jingkynnoh ba u la pyndonkam palat pud ïa ka bor. Ki nongïakhih ki la rah banner bad pyrta slogan KHADC sngap ïa ngi, pynlong ïa ka election bad weng noh ïa u syiem. Hynrei kim shym la ïoh rung sha phyllaw ka KHADC namar ba kim don jingbit. Hadien kane ki la pyrshang ban khang ïa ka surok ha khmat KHADC kaba la pynlong ïa ka jingdheng kali kaba jur, hynrei ki bor district ki la tuklar bad pynsangeh noh. Ki nongïakhih ki la dawa ruh ban pynduh ïa ka management board kaba khmih ïa ki jaka puta ka hima ban khot jingïakren bad ban pynlong noh ïa ka election ban jied ïa u syiem ba thymmai. Nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa ki press media kumba ki la ju wan ban ïarap bad ban pdiang khubor lem na ka bynta kine ki kam. Te kumba la kren u rangbah mynne ba ka jingkwah jong ngi ban ïoh jingshai na u Ri District Syiem ha katu ka sngi ba long dorbar, kata ka mut ha ka 7 tarik, hynrei um shym shah ïa ngi ban kylli jingkylli bad um shym la ai ïa ngi kano kano ka jingshai halor ka jingbymshai ka jong ngi. Ka jingbymshai ka jong ngi ka long kumba ngi ju kren ba da ka District Council hi ka bthah ïa ki khlieh synshar jong ki hima, ba ki hima baroh ki dei ban don la u jong Public Information Officer, khnang ba ïa kino kino ki rai dorbar, ki kam jong ka hima, ki khun ki hajar kin tip. Te une u Ri District Syiem jong ngi ïa kata ka kam u khlem thung, wat la u la long syiem da ki bun snem ruh. Kaba ar, ka jingkheiñ jingdiah ïa ki pisa ki pilan jong ka hima, um ju pyni lut ïa ki jingnuid. U pyni tang ïa ki ïew ki hat kiba long ban list shisien shisnem, kaba tam nangta kaba lum na ki bai towar, kaba lum na ki bai pata, kaba lum na ki bai renew dukan bad kiwei kiwei. Um ju pyni sha u paidbah jong ka hima ne um pynpaw ha ka budget kaba u submit sha ka District Council. Khamtam lei lei ïa kata ka pisa kaba ka sorkar ka siew na ka bynta ban tih surok, kata ka pisa land compensation kaba u ong ba ka bhah jong ka hima ka dei 50%, ka long kumba 70 tam. Ïa kata ka pisa u shu ong ba la pdiang ïa kata ka pisa, la sam sha ki paidbah, la sam shane shatai, hynrei khlem pyni ïa ka statement kaba shai. U khlem pyni ruh ha ka bank aïu ba la buh ïa kata ka pisa jong ka hima. Nangta ha ka por ba bishar kata ka magistrate ba inquiry ïa ka jingkynnoh ka jong ngi pyrshah ïa u, u khlem produce ïa ka passbook jong ka bank bad ïa ka bank statement kaba rung pisa bad kaba draw ïa kita ki pisa jong ka hima. Ka dei kata kaba ngi sah ha ka umdung. Nangta shuh shuh poi sa kawei ka phang kaba u ong kumba u la kren ha ki media ha kine ki sngi, nga i u ong ba ka Hima Langrin ka don kata ka Law Syiem kaba mut ka dei ka jong ka kur Syiemliong kaba dei tang na ka ïing ka jong u. Kata nga ïathuh ïa phi ba ka long ba bakla shibun namar la Hima Langrin jong ngi, ka Law Syiem jong ka hima ka la dep thoh shai ïa kata ka Langam Tila ba dep pyndonkam li Law Syiem jong ka Hima Langrin. Nangta ri kynti ruh ka la paw shai kum kata ka Sohmylleng ka dei ka ri kynti jong kata ka Long Syiem Lieh. Nangta kata ka Nongwaiaw ka dei ka ri kynti jong kata ka Liar Syiemliong. Te kaba mut ba kata ka khyndew kaba u kam nongkynti ma u ha ka kyrteng jong ka mei jong u ka la long ba bakla namar ba katkum ka list khyndew jong ka hima hi ka dei ban pynkut ha ka kyrteng jong ka trai khyndew, katba kata ba ka khlem paw. Te to khnang ban ïa shai balei ka long kumta. Kane ka khyndew Law Langam Tila Kane ka jingkam nongkynti jong u ka la dei ka sien kaba lai. Kaba nyngkong eh ka dei ka snem 1967. La kam ri kynti da ka da u Dolly Singh Syiem Lieh, Syiem jong ka Hima Langrin, u Jidon Singh Deputy Syiem jong ka Hima Langrin, kaba u dei ruh u parat kñi jong u Bah Nongtei, nangta bad kata ka Mahadei ka Phan Hashah. Ki wan ban pan ban register property ha Marmak nangne na District Council ban ïoh pom ïa ki dieng na kane ka Lawlangam Tila ban pyndep tang lieh. Dei hangta ki paidbah ki khih bad ka poi shaduh ba ka Hima Langrin ha uta u snem um don syiem shuh. Ïa ka synshar ka khadar la hap peit hi nangne na District Council. Ïa ka jingpynai wai ai jin ïa ki jingmih jong kata ka Lawlangam Tila ban pyndep tang lieh la pynai wai da ka Executive Committee ha ka snem 1968. Bad kat haduh ban da kut kata ka case ka dei ha ka snem 1970 ba ka Executive Committee jong ka United Khasi and Jaintia Hills District Council ha kata ka snem ka la ai ïa ka rai ba kane ka Lawlangam Tila ban pyndep tang lieh ka dei ka khyndew jong ka hima, kam dei ka nongkynti jong no jong no ruh. Bad halor kata ka nongrim ki paidbah ki la bitar ïa u syiem namar balei ba pynduh ïa ka hok ka jong ki. Ka District Council ha kata ka por kam banse kan hap conduct ïa ka referendum ban pyni ïa u paid nongjied syiem la ki dang shaniah ne em ïa ka jinglong syiem jong uta u syiem duh ha kata ka por. Hangta ha kata ka referendum u syiem duh u la duh noh ïa ka jinglong syiem namar balei paidbah kim kyrshan. Te dei hangne ruh kumjuh mynta ngi dawa ba na kane ka jingbymshai ka jong une u reinstate syiem kaba kham sngewtynnat eh, kaba suk kaba saiñ, ka la bha ba ka Executive Committee kan pyntreikam kum u kaba leh ka Executive Committee ha ka snem 1970 kaba dei ban conduct da kata ka referendum ban pynshisha ïa ki nongthung syiem la ki dang shaniah ne em ïa u. Lada u la duh ïa ka jingshaniah u la dei ban thung syiem. Bad ngi la hap ban thung syiem thymmai uwei.